Ka jingpang jong ka Leila ka la sdang paw pyrthei namar ha ka por ba ka don sha jaka trei jong ka ban resign noh ïa kata ka kam, te u lok barim jong ka uba dei u Errol u la wan ha ka kamra ba shong ma ka ban kren ïa ka bad u wan ban kylli ïa ka, u ong, "Hato dei na ka daw jong nga mo ba phim kwah shuh ban trei hangne?" Te ka Leila pat de ka la phai ha u da ka dyrkhmat kaba phuh samrkhie, namar ba kam kynmaw shuh ïa u ba u la leh beiñ mynshuwa, bad ka ïohi ïa u kumba u dei uba ïeit, uba nyngkong tam ha ka jingim jong ka, bad ka klet ïa lade ba ka la don u Iskander. Te ka la leh ïeit pynban ïa u ha kata ka por, haduh ba uta u Errol uba dei u lok barim jong ka u la lyngngoh ngaiñ ïa ka jingleh jong ka, namar ba man ka por te ka Leila naduh ba la ïashong khlad bad u, naduh ba ka la dep ïathoh bad u Iskander, kam ju leh ïeit shuh ïa u Errol, ka la shtim shi tla beit man ba ïakynduh, kam ju kren bha, kam ju kren sboh shuh ïa u, naduh ba u la shoh ladat ïa ka ha ka por ba ki sahlang mynshuwa. Te ha kata ka por pat de ka Leila namar ka jingpang jong ka, ka la duh noh ïa ka bor jingkynmaw. Dei na kata ka daw ba ka Leila ka sdang ban leh jan biang ïa u kumba ka leh mynshuwa. Tang ba ma u pat um bnai ei ïa kata, u pyrkhat beit ba ka leh ïeit biang ïa u. Tang ba jingshisha ka Leila dei namar ba kam kynmaw shuh ïa lade ba ka la dep ïathoh bad u Iskander, ka sngew kumba u Errol u dei uba don ha syndah jong ka man ka por, bad ka sngew hi ruh ba u dei u lok uba ka ïeit tam. Kumta ka la leh ïeit ïa u ha kata ka por. Te uta u Errol pat de namar ba u ïohi ïa ka ba ka leh ïeit kumta, te u ong ïa ka, "Sngap shane Leila, ym donkam ba ngin ïakren hangne. Na bynta kata, ïa ngin shu ïaleit ha kawei pat ka jaka kaba itynnad, kaba ngin ïoh ban ïakren shaphang kata tang ma nga bad phi. Bad ngin kren lut ïa baroh ki problem jong ngi kiba ngi don naduh ki por ba mynshuwa." Te ka Leila pat ka shim pynban ïa ki kti jong u, bad ka bat ïeit ïa ki kti jong u. Te uta u lok barim jong ka uba dei u Errol u ong ïa ka Leila, "Leila, nga kwah ban don biang bad phi kumba don ar snem mynshuwa." Te ka Leila pat namar ba kam kynmaw ei ei shuh ïa kaei kaba ka long, te ka la kylli biang, ka ong, "Ar snem mynshuwa?" Te uta u lok barim jong ka uba dei u Errol u la jubab beit, "Hooid keiñ." Kumta ka Leila bapli pat ka ong, "Ngim pat ïakynduh bad ngim pat ithuh hi ruh ar snem mynshuwa ïa phi." Namar ba ka Leila ka ong kumta, namar ka pynmut ïa u ba u dei u Iskander. Te ka kylli ïa u, ka ong, "Balei phi ong kumta?" Te ka da rkhie bad kdup ïeit artat ïa u Errol. Kumta uta u Errol uba dei u lok barim jong ka u la shu lyngngoh ba ka Leila ka leh ïeit ïa u. Bad hamar ba ka dang kdup ïeit ïa u, wan lap noh uta u paralok uba ïatreilang bad ka Leila uba ïeit bha bad ka. Te ha kata ka por ka Leila ka la kyndit thret mar shu ïohi ïa uta u paralok, ka la pyllait kynsan noh ïa uta u Errol uba dei lok barim jong ka. Bad ka phet noh de nangta. Te uta u paralok ruh u la shu peit lyngngoh ïa ka. Namar man ka por ka Leila kam ju leh ïeit shuh ïa u Errol uba dei u lok barim jong ka, naduh ba ka la kynduh ïa u Iskander. Te ka Leila ynda ka mih nangta ruh ka khlem leit sha ïing, hynrei ka leit sha jaka lehkai ba ju ïalam lehkai u Iskander. Bad ka lehkai hangta marwei marwei namar ba ka khuslai palat ïa lade. Bad sa kham shiphang pat de wan noh sa u Iskander hangta. Te u Iskander mar synrung u ong ïa ka, "Phi hap ban sumar bha ïa lade." Te ka Leila pat ka ïathuh pynban ha u ïa kita ki bol ba ka lehkai. Ka ong ïa u, "Peit, ki dei ban don 13 tylli ki bol kiba saw ha ka miej, hynrei mynta pat ki don haduh 15 tylli." Te ka da peit de ïa u Iskander. Bad ma u ruh u peit ïa ka, u smile. Nangta de ka Leila ka ong ïa u, "Phi tip bha em ïa kane ka jinglehkai?" Te u Iskander u ong, "Kaei?" Te ka Leila ka khreh ïam pynban katba dang kren ïa u. Bad ka ong de ïa u, "U don u rubber ha khlieh jong nga uban sa pynkhuid lut ïa baroh kiei kiei. Mynta phi ruh phi la tip shaphang kata." Ka da jaw ummat artat. Bad ka ong ruh ïa u, "Ngin hap ban ïa im noh la ka jong ka jong mynta." Ka ïam artat artat katba ka dang kren. Te u Iskander pat de u ong ïa ka, "Balei ban kren bieit kumta?" Te ka Leila pat ha ryngkat ka ïam ka ong ïa u, "Phi la dep ong em ïa nga ba ngan sa ïehnoh ïa phi ha kawei ka sngi?" Te u Iskander pat de u ong, "Phim pat klet seh ïa kata." Te ka Leila ka ong, "Kumno kein ngan klet haba phi la dep ong ïa kata?" Te ka jaw ummat artat brup shi brup. Kumta u Iskander u leit ïeng noh kham hajan jong ka ban pyntngen ïa ka bad ong de ïa ka, "Kata ka mut phin hap ban ïehnoh ïa nga?" Te ka Leila ka da ïam pangnud bad ong de, ym dei ma nga ban ïeh, hynrei dei ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Namar shen ngan snem kynmaw shuh ïa baroh kiei kiei kiba don ha khlieh jong nga, bad ïa baroh kiei kiei kiba ngi la dep ïaid lynti. Bad ka ong ruh, nga tieng palat te ïa kata. Te u ai Skanda pat de u shu lang tang da ki ummat, um kwah ban pynpaw ha ka ïa kata ka jingsngewsih katba ka Leila ka dang kren ïa u, namar ba um sngew lah pdiang ïa kata. Bad u pyntngen de ïa ka, u ong, nga pat ngan kynmaw beit ïa ngi baroh arngut. Kam pat biang re kumta. Te ka Leila pat ka ong, lada ngin ïa im lypa noh mynta la ka jong, ngin ym ïa sngewsih than hadien. Kan ym ktah than te ïa ngi, ka da ïam artat artat. Bad ka ong ruh, kan don jingmut aïu hi kein kata ka jingïeit lada ka jingkynmaw kan jah noh na ka jingim jong nga. Ka ong shuh shuh ïa u, phi ruh phim donkam shuh ban leh bha ïa nga, namar shen ngan snem kynmaw ei ei shuh ïa ka jingleh bha jong phi. Ïeh noh ïa nga ai Skanda, ka da jaw ummat diprup shiprup. Nangta de u ai Skanda ban pynhun ïa ka, u ong, okay to, khie pynrung ïa kitei ki bor hangtei, da phi lah ban pynrung lut baroh, ngan sa ïeh noh ïa phi kumba phi kwah. Te kumta ka Leila ruh ka shem ïa kata ka jinglehkai bad ka leh hi kumba u la bthah. Tangba lano lano ruh kam lah ban pynrung ïa kita ki bor. Ka la pyrshang shi pyrshang tangba em, ym rung uwei ruh, haduh ba ka la bitar da ka jingsngewsih. Kumta u ai Skanda ruh um lah shah shuh ban shu peit tang da ki khmat ïa ka. Kumta u leit bad kdup ïeit ïa ka da ka jingïam kthang ka mynsiem, kaba um lah shuh ban ïa batai. Te ka Leila ka ong ïa u, balei phi ïam, nga dang mut phin ym ïam shuh kumne. Ka Leila ka ong ïa u kumta namar ba u ai Skanda u la ïathuh khana ha ka ïa ka jingim jynjar jong u ha ka por ba u dang khynnah. Bad ba u la dep ong ruh ha ka Leila ba um ju ïam shuh mynta namar ba u la ïam hun ha ka por ba u dang khynnah. Te ka Leila ka ong ruh ïa u, shen ngan sa ym kynmaw shuh ïa phi, balei phi don bad nga, bad kumno nga kynduh ïa phi. Bad ngan sa ym tip shuh hi ruh balei ba phi ïeit ïa nga. Te u ai Skanda pat u ong ïa ka, wat khuslai, nga pat barabor ngan ïa kynmaw ïa phi. Te ka Leila ka ong shuh shuh ïa u, nga pat ngan sa klet lut baroh kiei kiei, baroh ka jingïeit kaba phi ai ha nga. Ngan sa duh noh ïa ka jingkmen jong nga, ki khmat jong nga, ka mynsiem jong nga, ngan sa ym ithuh shuh ïa phi. Ka ïam artat artat katba ka dang kren ïa kita ki kyntien. Bad ka ong shuh shuh ïa u, ngan sa ym kynmaw shuh ïa ki sngi ba la dep baroh kiba ngi ïa kmen bad phi. Bad ngan ym tip shuh hi ruh ïa phi, phi dei mano. Te u ai Skanda pat ha ryngkat ka jaw ummat u ong ïa ka, nga pat ngan ïa kynmaw beit ïa phi, ngan tip beit ïa phi, phi dei mano. U da ïam artat artat de ïa lade. Te ka Leila ka hun noh ïa kata ka kyntien kaba u ai Skanda u kren. Kumta u ai Skanda u pynsyaid ïa ka da ka septi lajong, u law bad u pynphong noh ïa ka Leila ba kan syaid, bad u ïalam noh de ïa ka sha ïing. Te ha kawei ka sngi u ai Skanda u thoh kyrteng lut ïa ki tiar ki tar, ki dur ki dar, khnang ba ka Leila kan tip bad kynmaw. Bad u buhrieh lut noh de ïa ki tiar kiba nep kum ki tari, khnang ba kan lait na ka jingmynsaw bad ba kan ym shem shuh ka Leila. Te hadien nangta pat de u ïa shongkai bad ka ha phyllaw ïing ban peit ka ïa ki dur ba ïathoh khnang ban pynkynmaw ïa ka. Bad u kylli ruh de na ka Leila u ong, mynno ngi ïathoh? Te ka Leila ka ong ha u, ha u February. Nangta de u ong ha ka, sngi aïu pat de? Te ka Leila ka sngap shiphang bad hadien nang katto katne por ka jubab beit thik thik ïa kata ka sngi kaba ki ïathoh. Te u kylli de shuh ïa ka kyrteng lajong u ong, nga kyrteng aïu nga? Te ka Leila ka peit ïa u bad ka jubab ka ong, phi kyrteng ai Skanda. Te u ong, phi pat? Ka Leila ruh ka jubab beit ka ong, nga te ka Leila. Nangta de u doh ïeit ïa ka bad ki leit rung noh sha ïing. Te ynda shuwa ba un leit trei u la bthah ïa ka Leila ba kan sumar bha ïa lade. U la ong ïa ka, wat leit mo sha kamra shet, phi ïohsngew em? Te ka Leila ruh ka ong, hooid, tang ba phi wan kloi kein, wat ym slem mo shibit. Te u ai Skanda u la kylli u ong, balei, phi kwah ban ïa leit shangkai ne? Te ka Leila ka ong, phi leh kumba phi lah klet. Mynta ka dei ka sngi kha jong i mei jong phi. Bad ka ong ruh, lehse phi lah ban leit kynduh ïa uto u doktor shiteng khlieh jong nga ruh, ka rkhie artat de namar ka pyndom ïa u ai Skanda. Te u ai Skanda u doh ïa ka bad u leit noh. Te ka Leila pat mar syn leit ma u ka sngew ktha khlieh, te ka mut ban leit dih dawai. Tang ba kam lah ban plied ïa uta u dawai, kumta ka leit wad noh da ka tari, tang ba kam lap. Namar ba u ai Skanda u la buhrieh lut baroh. Te hadien pat ka ïohi ba ki don hajrong, te ka leit ban shim ïa kata ka tari bad ka leit ot ïa uta u klong dawai. Bad katba ka dang ot hangta, ka la sngew pher ïa lade, ka sngew kumba wan briew. Bad ynda ka sngap bha, don shisha kiba phah plie ïing. Kumta ka leit hajan ban plie ïa kata ka jingkhang, bad ynda ka la plie ka la pynban ba dei u Errol, u lok barim jong ka. Te ka la smile ïa u bad u ong ïa ka, phi la klet ïa kine ki tiar ba u rah ha kti artat ha kata ka por. Kumta ka Leila ka ong ïa u, ale rung shapoh. Te u la rung bad kylli de ïa ka, u ong, phi don tang marwei? Te ka Leila pat ka ong pynban ïa u, phi la thngan ngan pynkhreh bam noh na bynta jong phi. Te u Errol u ong ïa ka, balei phi kulmar beit ïa nga kumne man ka por? Ïa leit shano shano bad ngin sa ïakren hangta. Te ka Leila pat ka ong ïa u, shong, ngin kren hangne ruh. Nangta de ka rkhie ïa u bad ka ong, ap, ngan leit shet coffee ïa phi ma. Te uta u Errol uba dei u lok barim jong ka, u la shu peit lyngngoh ïa ka ba ka kren kumta. Bad u kylli ïa ka, u ong, Leila, kaei kaba don sha office? Bad u ong de ïa ka, peit, kam dei ïa ngi ba ngin kren hangne. Namar ba phi la dep ïathoh te, phin sa kynduh jingeh lada un lap u lok jong phi ba nga don ma nga hangne. Te ka Leila pat ka leit noh hajan jong u bad ka ong de ïa u, u lok jong nga, nga la dep ïathoh seh. Bad ka ong ïa u Errol, phi mut ban ïehnoh biang ïa nga sa mynta shisien, dei em? Te ka khroh ïa u, ka ong, sngewbha Errol, wat ju ïehnoh shuh ïa nga. Ka da kdup artat ïa u. Uta u Errol uba dei u lok barim jong ka, u ong ïa ka Leila, phi la bieit ne Leila? Balei phi leh kumne? Te ka Leila pat ka piam eh pynban ïa u. Kumta ha kata hi ka por u ai Skanda u ïohi, namar ba u la wan kloi na jingtrei ba ka la phah wan kloi hi lade ïa u. Te u ai Skanda u shu peit shuwa shaphang ïa ka nabar, bad kham hadien pat u shim da u dieng, u rah ban leit bam ïa u Errol namar ba u shrai ïa u ba u wan ha ïing. Bad mar ïa rung u ai Skanda ha ïing, ka Leila ka la kyndit bad ong ïa u, u briew aïu utei? Hamar hangta hi u ai Skanda u ai beit thlam da u dieng ïa u Errol haduh ba un da jem hi jai, bad haduh ba un da mih snam na khmut. Te ka Leila ka la shu peit khlem kren ei ei shuh namar ka la kulmar ka jingmut. Bad u Errol pat de u ïathuh ha u ai Skanda, u ong ba ka kwah ban wan biang bad u. Te katba ki dang ïathuh kumta lei, u ai Skanda u nang tied shuh shuh ha ryngkat ka kynjat de thlam shi thlam bad ong de ïa u Errol, nga kmen na bynta jong phi, phi sngewhun em kumne? Te uta u Errol ruh u pynshrai ïa u ai Skanda, u ong, hooid, hun bha hi keiñ. U da rkhie insult artat ïa u ai Skanda. Kumta u ai Skanda u kura biang ïa u haduh ba un da jem hi jai. Te ka Leila pat katba ka dang peit ïa ki, ka la ïohi bakla pynban ïa ka dur jong u ai Skanda, ka ïohi kum ka dur jong u Errol. Bad kumta ka mareh ban ot da ka tari ïa u ai Skanda namar ka pyrkhat ba u ai Skanda u dei u Errol, bad ka pyrkhat ba u Errol u mut ban pynïap ïa u ai Skanda, kumta ka la pynap na ryndang namar ba ka pyrkhat ba u dei u nongshun jong u ai Skanda. Kumta namar ba kam shym la ithuh shuh ba uta uba shah shoh um dei u ai Skanda, te u ai Skanda pat de u la ïaleh ban knieh ïa kata ka tari bad ban pynjai jai ïa ka. Kumta ynda u ai Skanda u la pynjai jai ïa ka Leila, ka Leila ka la pynhap hi ïa ka tari bad jaw ummat artat ha kata hi ka por, ka la ïap ler artat jar khlem peit shuh wat tang ka khmat ruh. Te mar kumta hi u ai Skanda u ïeng ban leit kura biang ïa uta u Errol, namar u sngew shrai ïa u ba u dei u lok barim jong ka ba u wan ha ïing jong u. Tang ba hamar ba u mut ban kura biang, wan lap noh sa ki kmie ki kpa jong ka Leila ha kata ka por. Te u kpa jong ka Leila u la khynhit ïa u ai Skanda, u ong, "Ai Skanda." Te kumta u ai Skanda u sangeh noh ban kura ïa u. Bad hadien kata ki la ïa shongkai baroh hangta ban ïakren shaphang ka Leila. Namar ha kata ka por ka Leila ka dang ïohthiah. Te u kpa jong ka Leila u kylli na u ai Skanda, u ong, "Balei kam ïathuh ïa ngi ba ka shitom?" Te u ai Skanda pat u pynïathuh beit ha ki kumba ka Leila ka kren ha u. U ong ha ki, "Ngam tip balei kam kwah ba phin tip phi sha? Te uta u kpa u ong, ka mut aïu kata, haba ka dei ka khun jong nga, hato ka kwah ban buhrieh na nga? U da kynhit artat ïa u Iskander. Te kata ka kmie jong ka Laila pat de haba ka ïohsngew ba u kynhit ïa u Iskander kumta, ka ong ïa uta u kpa ba un kham jai jai. Nangta de uta u kpa u ong ïa u Iskander, ngin shim noh ïa ka bad ngi. Te u Iskander pat u ong, ehem, ngan ym ïeh noh re ïa ka. Te u kpa jong ka Laila pat u ong ïa u, phim tip kaei kaban sha ïa phi ba phin ïaid lynti lyngba kane ka jingshitom jong ka. Namar phi phi dang samla kumne, ïeh noh ïa ka bad ngi, sa im thymmai noh ïa lade da kawei ka lynti. Te u Iskander pat u ong, em, ka dei ban don beit hangne bad nga, namar ka dei ka lok jong nga te. U kpa jong ka Laila pat u ong, Iskander, sngap ïa ki daw, namar kane ka la long shaba palat ïa phi. Phin ym lah shuh ban ïaishah ïa ka. Te u Iskander pat de u dom pynban ïa u, u ong, to sngap, nai kren shuh ïa kata. Bad u khreh ïing noh de ïa lade nangta, bad u ong ïa ki, khie ïa leit noh mynta. Bad hamar hangta hi ka wan mih noh sa ka Laila ka ïing ha jingkhang kamra. Te mar shu ïohi ïa ka, ka para jong ka Laila ka la khot ïeit ïa ka, kong kong. Kumta baroh ki la ïapeit sha ka Laila. Te ka Laila ka la ïohi ba ki ïa shongkai hangta baroh khrui, ka la kylli ïa ki ka ong, phi ïa wan leh aïu hangne? Bad ïa lade pat de kam sngewthuh shuh ba ka la pynjhieh da ïing ruh namar ba ka la sdang jur ka jingshitom. Kumta kam ïohsngew ei ei shuh ba kata ka umpynjhieh ka la tuid baroh shi rynïeng. Te u Iskander pat de mar shu ïohi ïa ka ba ka long kumta wut u ïeng ban rah ïa ka sha kamra sum, bad u pynïaid ïa ka ha ryngkat ki ummat kthang. Bad baroh hi ki la ïa ïam haba ki ïohi ba ka Laila kam tip shuh ïa lade wat tang ban leit pynjhieh ruh. Te ka kmie jong ka katba u Iskander u dang pynïaid ïa ka Laila hapoh kamra, ka la tied ïa ka jingkhang ban ïoh kren ïa ka Laila. Ka la ong ïa ka, Laila, plie khun ïa nga i mei. Sngewbha seh khun plie ïa i mei. Ka da ïam artat kata ka kmie. Tangba ka Laila pat bad u Iskander ki sngap beit namar ba u Iskander u dang pynïaid ïa ka Laila ba ka la jhieh lut baroh shi rynïeng. Te ka Laila pat kam ïohsngew hi re ba ka kmie ka phah plie ïa ka, namar ba kam sngewthuh ïa lade ba ka la jur palat kata ka jingshitom. Te kata ka kmie ka la hella plie shi plie te khun ka ïing, tangba u Iskander pat de u sngap beit namar um kwah ba ka Laila kan ïohi ïano ïano ba kin ïam. Bad ha kata ka por katba u dang pynïaid ïa ka Laila, u la ïam kynsan noh de ïa lade namar ba um lah ban pdiang ïa kata ka jingshitom jong ka Laila. Te ka Laila pat ka ïoh ktah pynban ïa ka tyrpeng jong u kaba mih snam ba shoh ma ka. Ha ka por ba wan u Errol u lok barim jong ka, te ka kylli kylla ïa u Iskander ka ong, balei kane ka tyrpeng jong phi? Te u Iskander u la nang ïam shuh shuh namar ba u sngew mynlung ïa ka Laila bapli ba kam tip ei ei shuh ïa kaba ka leh. Ka kmie jong ka Laila pat de ka la ïam kthang ha jingkhang namar ba ka kwah ban rung hapoh kamra ban ïohi ïa ka Laila. Te ka la ong ïa u Iskander, sngewbha seh Iskander, shah ïa nga ba ngan rung hapoh. Te u Iskander pat de u ïam ïa lade suk sha suk hangta.